kublai yapi baro naka liang ga jonga ba meral bons MLA jongka nongpo konsumsi ngadap rejek sokemen ga bakraw ha ne kapor ban yo ga ne galat naga benta ban ai kublai Christmas basuk kemen yapi baro naga benta jong ne gasnem arajar arpolai kumki khun gi jong blei asla jong perthei kidon chibun gi jeng gi bangi ya kendu tenre kalong ke basong tenat pat ha jeng im jungi kum gi kun Kristen ha ka bakani ke jeng wan long briu ke jong utrai nong pen im jungi Jesus Christ sya ka ne ka perthei na ka benta jongi ki nong pop namar kata ha ka ne ka por ka bakmen ka basong tenat na ka benta jongi kum ki nong song snong hapo ka Riboi district ha ka jela ha ka ri ha ka perthei baro si telup ha ka bangi kan mau ya kan segi ka ba kerpang chapang jeng man long brio ko jong try no dim jing Jesus Christ ka Christmas ka de ka por ka ba kemen ka ba baro ngi sngo tenat bat kani ka de ka por ha ka ba ngi i ya ki nong chong snong na du ki hep ki berit ki khun samla hadu ki bala san ru kum ju ya ka mensiam jong ka jing kemen ka jing sngo tenat bagi penpau iwe bat kani ka ayom Christmas haba kawan ngila itu nadu ki katto ka ne teli kita yo haba ka Christmas ka jan daki jing ya kendu ya ki bahayeng ni bahasem ban ya kemen lang ban ya disha ban ya bamja ka simbalai suru ka pen iru ya ka jing kemen ha ka bangi joy exchange gi gift ngi ya ki Christmas carol ngi ya ki Santa Claus ngi ki lights ki prepare bahaki yeng gisem lane ki dong ki yo ki hat ki lat ki snong ki thau ki jungi kani ka pen baga Christmas kalajan de nang ta daw bahag bakum kani ka por ngasngo ban ai ka jing khuble ka kerpang na ka banta ki nong song snong jong nong po konsumsi jong ka Riboi district ka bi ka jungi ka jela bar ka perthei bro si telup ba inyo ya ka Christmas ka besuk ka bakemen bagi nang la ban yo ya ka met ka bakot ka bakhya bagi nang la ban aroi parum pare ru kumju au ne usnem thamai mungkin samat stang kendiat sengi habang idon ha bakum ka ni ka por ka penkan mau yangi kum ginong song snong katu kan ni kimat kiba kongsan hadu kata-kata habang ipai ha ka gospel ka jong Marcos lenong ka ba spau ka dekat ka ba sau pusan kaya ngi kentin kiba kani ka dekat ka ong ka ba nabaw khun ubriu wan sya ka perthei om ban yo syakri hendrei ban syakri namar katangi bagi jeng wan long briu ka jong trai nong pen im jeng Jesus Christ wan ha ka jeng sngaurit lakha ha ka sem kulai shom lakha ha ka ying pakidulan lani ha ka nong ba ka ba he ni lakha hai snong ibarit pat ha ka jing long rit bat kani ka dekhot ka pen kan mau yangi ba ukhun ujong blei lani ukhun jong briu ha ki wan hasla jong perthei umdei na ka banta ba nginiyo ba kiwe kin syakri yangi dan rei ka message jong ne ka Christmas ka ne ka snem kalong habang iwan hasla jong perthei yangi baro lakha ki jeng long briu ki jungi long ba ki sengkai jong ki mi kpa ki jungi bat ka pokongsan ka message ka long ba ngidei ban syakri yakiwe ka message ka bau try no pdim jeng Jesus Christ wan long briu da jeng sngaurit bat ka message yang ngiru ka long ba habangi wan hasla jong percaya ka de ban long da jeng sngaurit bat ban syakri yakiwe ngim de ban khmi lenti ba ka ka ba kiwe kin le nam ta jungi lane bakiwe kin syakri yangi tenre ngide ban ai timet ban mensim ban syakri ya kiwe pan nomar kamta kumbo try jisu la hikai nakapor syakapor nadu ki jingyai lenti ki jungu kamtam ha ki jingide bat kitu sermon on the mount ki jing hikai helor ulum ki bo jisu le jago ki snong nakamta ban ai ki hikai ki pa ba komno ban long ki ba sngoret no ban long ge yesha bat ban syakri
na ka benta jong ki wei ujisu uju penrit ye le de namar kata ke jengwan long briu ke jong try no peni Jesus Christ ka kedo la ne ka symbolize ya ka dak jong jing saurit mar kata kan ni ka khot nung ba gospel jong Marcos nong besipho khot ko sau pusan ha ba kren chapang ba kumno bangi de ben syakri ki wei mar phag jing long do jong ila ngi perkhat ya ka kentin syakri ngis ngo po la ne ngis ngo lockdown ya no reno tendri kan ni di ka quality ka bahatam ha ka jing im jong ki bru kumba ka bible kala keren ba bau kun bru wan cha ka perthai om ban syang ban yo jing syakri tendri ban syakri kumar ban syakri ki wei pat yau paramarjan ban syakri ye ka long bru man bru ban syakri ye ka ri ki jai ban bru ban syakri ye ka snong ka thau ban syakri ye ka emlang ka salang ban syakri ban rat tengkong ye jing sni ke babun hakane ka long briu man briu ke jungi tena mar kata ka message lane ka khubor hakane ka Christmas jongane ka stem arjar phulai ko ki paran song snong ge bi hun samla gi hep ke berit ki kimi pa sngo ba tongin ya chakmat bat kane ka message bangin ya ka men siam jong jing snorit bat bangin penrit ile de da ka bangin syakri ya ki wei pan bante ya ka longdin ka baskam bat kalawe ka pernai na ka benta dari ba gajai pendri ka jumi bat ha ka ju ka pot ngasngoban ai khoble sai chisin ka Christmas ka basuk ka bakmen ipi baro ka nong snong ge bai bat kom ju ro bangin yo ya ka snam phamai ka basuk ka bakmen bangin kala bani roy parum pare ha ki snem ki banwan khoble chu